ha ka kertang upa badu kuon badu mensiem bakui ka jing ai jong try jong Jesus Christ ber ka jing ie jong blay lam ber ka jing slog jong mensiem bakui kin John ringkan bat pi baro ko henmen ka prabi ie ha ka gospel mentagasni kat ko Matthews kelanong ka pra ka ong kumni habau jisu lawan hiar na ulum ki pai ba babun klia buat ya u berhakmi ubapang yang lengkot ulawan syu uladam krup hakmat jong u uong ko try ladamimon mela ban pen khuoi yanga u jisu lakner yelakati bad ulakta ya u uong nga mon tu khuoi no ban mar kumta la pen khuoi yau nyang langkot jong u hanman me prabiye ngi baro ngi don la ki jong kijing pang hakaliang kamet merkamen siem kumune bapang nyang langkot haka gospel mentagasni to ngi adam krop la ki jingai lamba kane ka Eucharist bukhui ban ong ko try lada memon mela ban pen khui yanga mela ban pen koi yanga na ka jingpang jong ka pop la ne ka jingpang jong ka met ba ka men sim klampet ha ka jing i blay ka jong u Jesu un pen koi yangi na ka jingpang babunjai ngidawai karpang hakane ka mas bukhui nagbanta ki bapang wisdom hakir kom per ki badan hakijaka sumar per karpang e yak basakta hakane ki jingpang coronavirus bau jisun loj unlau un weng kandan no yak jingpang jung ki baro bikin yo ki jingko jingkhia ka bakham kloi Nyai kubles ngha basuk bakman badab jingke khu jong bleru ya i lucky star lengkhoi ya i da i la shangkun mauri ngidwai bau blei nang these ke jingker khu gardo halar jongki man lagasni rengkat imei pa kinmen ki para bahinga sembaro nyai ngo adam yo blei halar ke jingker khu gardo ki bala ai hangi hakir koma per rengkat bad i ba job Sylvester karngap kenta ba Jacinta Mary Khaluki kum juru rengkat bad i kong Mildred June Mauri bad ba haban san pathau ba kiladap arphosan snem bela shim ni kasakmen jong kajing kentu kurim ba bela kerku kerdo hakir koma per hinang duwai bau blei nang tesong yakine ki ingesam ka saindur ka jong u ha ka jing ie ba ka jing ko jing khia ha ka mer gamen siem rangkat ki khun ki ti baro ngidwai karpang nagbanta kine ki jing tmu ba per jong ki men ki para blon ra ha ka duan ka jong blei karpang e nagbanta i kong joy nora lingdo bad ki khun ki ti ka ingesam baro nagbanta Ishailin Kharbani berkaying kesem Aiban Temon Kongwet Gracia Beda Albinus Khaluki Lucas M. Kharpuri Esther Kharbuna Banisha Sun Rani Lengdo Yorlis Lawai Lanchester Lawai Dominic Kongla Tharinda Dingdo Shaiban Lang Walang Jirin Kharmoplang Vanessa Freya Khaluki Ai Timon Thaba Susana Sungo Rosmi Sungo Riakor Sungo Patricia Sungo Jaunita Badbada Samanbha Kharkongor Audrey Lengdo Nongbri Badi ki wei ben kamlem ki jing duai ki jungi
Mau blay ukar khu kerdo yaki bapang wisdom bikin yo ki jingkoi jingkia bakam kuloi yaki bokoi bakia budang da nang kereki man lagasni. Ni duai hau blay nagbenta ki men siem ki bau lakon no shilade kerpange nagbentai I Elizabeth Marbo, Tobias Lingdo, Gerald Leonard Pongrop, Armstrong Majau, Joseph Rajaau, Francisca Nongklau, Charles Dakar, Angelina Kanti Kriam, Julius Kaluki, Ramesh Boro, Cecilia Kriam, Peter N.S. Black. Maria baro ki men siem ki blang dan kamlam ki jing duai ki jungi bah ki jing ie ki jing snei ublei un aino haki ya ki jing subneng ka bom chukon ni penbet penbiang yala de ban priang ki ne ki jing kerku ke jong ublei te bas sashi sien ni panma yala ki jong kilai kilan ki jing klot ki jing luna brio jungi baro ngapla how blei bren bor baro Beraphi ko henman ko para bangala le pop shibune daki jing prokhat badaki tien daki kam badaki jing leklet daki jing le palat jonga daki jing le palat jonga daki jing le palat bakrau jonga namar kata ngakerpat yaka maria bukuin kabayasa kathe suti yaki angel bukir kuin beraphi ko henman ko para banduai nagbenta jonga how try ublei jongi ublei beren bor baro unis nei jongi beren dalam map yaki pop jongi unilam yangi shekajing em bom chukon go try to is nei go grace to is nei go try to is nei to ngni duai go try to I hangi barabor barhakaju karukom yakajing tiang buram yakajing ie yakagerteng bakhuai jengme namar mem ju sange banyalam lenti yakito kwame penne skam hakajing ie jengme kerku kerdo ablai changran yakine kajing tmo ba per yokine ki khon ki ti blonra hakaduan kedupat ke jengme yakibara khe kasni kha menang these kajing ai man lagasni yakiba aingu aidam hame to nangri nangda nang smasukher banang pendit penbiang nang tesong na kajing ie kajong may kiying kasam kajong ki yak bapang wisdom ablay tekanran kum ba malapan koit pen khia yone hun manu para kajing pang yang lengkot kat kum ka gospel mentagasni to kneri sangti badan bor jeme halar jong ki wai pi wai ban loy ban law ban weng ban kandat no yakajing pang kajing stom baro bikin yo kajing koit jing khia ba kham kloy yak ba koit ba khia to da to ke to smasukher ban light na kijing pang kijing stom kijing wet kijing wa baro ban yashakri yame ha kijing ko jing khia ka met ka man siem bari ka men siem ki bala klan no a try kan ran ha kijing ie blai kijing me to ai no ha ki kijing suk nang ka bom chukon daw try jing Jesus Christ khun jing me uba em basin sharang kan bat me ha kijing long ka we jing men siem khuin we blai junam la junam